Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Tanah kalian kecungi beseng tak kejanmit idan hanya 40 haja kasiat tim jongka kasih di milawan duk banyak kendu ya presiden bat secretary badai jongka deka kasiat tim mangni kanika kasih service di nakalian kecungi ngi kwa manikan syai ini bangla ya kendu ya dan kecing keren apo bagi di ki ong ba nadu arjar kan rio kalaisen joki kalakut bat ki sedang ban renew kalaisen nay nakaliang jongka government ka kem aila ki ban renew ya kalaisen tingi la kalipat eki habai dei pat mar ka ika jung wan jungi kum kasang hang ni klemwan man persya inu klemwan man khang ka jakpo jungno ti ni wan hang ni nadu nangkong hi ka ega bang kwa man keren be jaga revenue ya ka jingyo jongka सरकार नमार बका सरकार का keren na kapor sa kapor bam judon re kata revenue ti dangila ikendu ya ki officer ki fair ka tax ru ti mentang ila lej ru shawat sapo ka new trap ba kadang sa kawi ru ka set timang tai baki khot ki member jungi ki lej hang tu banya keren ban hang tu ngi election kadon re ngila poi hang ni pat mar khmat menta bani kendu presiden juga ni ka khasi bat secretary kan ki member ki ban sapo kay gajing keren jungi po kalong bangi kelibet ningkong kay baka sarkar hadin baka government kamaila di kiban renew ka license but kiru hakata kapor ki ong ban ngilas move no syakut ban ya hakaan ban keli naga ika daw ba sarkar kam sya ra ban renew ka license ti hadin katang ngila keliru hadu menta kajing siat kaya bet jang ni nang ta kajing nombor tim ru umi bet jang ni nakaliang ka joki ki ong ba hadin bangila ya syaku sya kakut bat kakut ka klempen mi kono order man persenge ne ban numsya ban siat ne numsya ban penmi nombor regum kata kam don re nakaliang jo kakut ka klem khang ban ya jangan ne kam kila ya bet nang ta hadin ka kelibang ka revenue ki ong nadu arajar kan rio hadu arajar arfulai ki Syria ka revenue sa government tinaka arajar fulai kala ya ke sapo high court bat gilay thuru ba man ka shipos ngi ngilej ban hering po court tingi kli kan ka case ko joki hatu kadang slam ne kadang kala jan court ne nakaliang ko joki yung kadon ka final hearing ka bakin lej po court sai last ki ong ngi man taw panai langi kirai ban sya pan rem ne kirai ban yo biang ban penan kam ye kan ka jaka ban penan kam biang ban ya je kan ka kam ko joki sa I fish ki media ja ice press ban page kan ni dati nagaliang jong iru ha bakadon hapo hay kut ngin haburam huru ya ka ain markarai ke dei khadu hi karai jong kut nagarai ba ki bikin job ne kin rem ya katate nagaliang jong ngim tip dei ka ai ka ba jing tumu jong kalong ba revenue ba ti nagaliang jong ngi pen sngo pa sokawai khmat joki namar ha ki kontar tim bun hi ki don ki dekhar ki non tribal pi ngila ya keren ba UCM ngala phone ba penyaj ru namar ha ka schedule jong district council kidon kam ununu nong subosong kontak tim ununu balik kan nong business udon kam bet banyo e level license bat ya ka trading license ti nakaliang ka jongi ngi persngowi ki ya gini presiden secretary bat ngani khasi ya badan nang ni ba sngo kumno ha be dei pat bat ki dikhar ge bosong kontak tim ti nakaliang ka jongi rugi ong ya ka badai hak ba fili le yangi kum kasang nya shkhman ngin le ben namar gingsha ka de kam dei ru ka kam ka jongi ka de ka kam jong inspector jong ka tax ban pej ban yit benia namar balai mangi haban mi shimi mangi hamadan namar ngamtip ya ka ka baselendat pat yo don ka jing shim ne ka jing ai nganam la ban keno ya ka tala dang ampat lap sya ya ka jing shisha nrai balai pat ba ki tu kontar hang tu klem ka license kila ban play kila ban tho ka ni kata kam de ka kam ram jongi ringi tingi pej bet ka wei badon kam ngim persya namar ngi iso ka jing plumar man ka ni abang ngilit kendra kami hayo ba kimi khasi jongi tinakaliang ka jongi ngim dandaw re ki khasi mo ngim dandaw rem udo snam le jong ba unle ka no ka kam tamalong kum tala ka kam ngi kwa ban tip be ka di ban dei be ka kam dei illegal ka di ban long be thik kat kum kalenti ka badai tingim dan cing persya kita khasi jongi rega ka kham target ka jongi ka long be bangi musla sya pat ban ipat bagi dikhar ne ki barjala bagi chuan le business bi ain ban khayi ban chu kamai spa ane ban kini lut ya ka pliang jai ban kini lut ya ka kam ka jam ka jongi namar phi hi bagi khasi jongi menta kari ki jongi ka dan pedang crisis ka dan pedang ka jingjenjar ka dan pedang ka jingkot lat
bat ka khamtam ka bang isir khay gami suga da pedang ka jingkut lat pedang ka jingdu jingkerman ki samla ki larai ka latiru ka bomdei tin takadaw ka sarkar ka suong revenue si revenue umdan mamla ban thungkam mamla ban penmi ki pos mamla ban ai kam ki samla na takadaw ngiwan hang niru banyak keren bat ki bat ka jingkeren ka long bekum tahi na kaliang jong niru suburam be nyin abbe ja kata ka rai jong ka high court namar ki ong last hearing but final baka ka court kan khot ki so sin ki job nagiram kata kam deka